ïa ki briew jong ka Block Mawsynram, namar nga la trei 5 snem mynta. Te ki rangbah shnong, ki seng longkmie, nangta ki longheh jong ka office DDUGKY, kiba dei tang ki longheh jong ka SIRP, te ki la ai ka kti kamon kti kadiang, khamtam ma ki paidbah jong 150 tylli ki shnong jong ka Block Mawsynram. Te ïa nga, nga la trei kum u block coordinator, te kyrteng jong nga ka dei Lamphrang War, te nga dei block coordinator jong kata ka scheme DDUGKY, ka dei ka scheme skill development. Kaba ka dei ka scheme kaba ka sorkar kane ka la ai bha pang ïa ki khynnah jong ka thaiñ Nongkyndong. Mo, ba 18 snem shane. Te mynta ngan pyni ïa phi ïa kane ka presentation. Kaei ka DDUGKY? Ka DDUGKY ka kyrteng ba pura ka dei Deen Dayal Upadhyaya Grameen Kaushalya Yojana. Mo, ka dei ka scheme, kumba ong mynne, ka dei ka scheme jong ka Ministry of Rural Development. Ka dei tang ka scheme kaba ka sorkar kane ka la ai lyngba ka sorkar jylla, lyngba ka department SIRD, bad la pyntreikam ïa ki lyngba ki block office jong district bapher bapher. Te ka dei ka scheme kaba ai jinghikai ban pyntbit ïa ki khynnah khlem jingsiew wat tang shi maya. Te merit training, ki khynnah ym tang ba ki dep training, hynrei ki ïoh ruh ïa ka kam kaba ka dei, ki ong ka placement. Ka placement ka dei ka kam kaba ki pynïoh ïa ki shatei shatei dkhar. Ka dei ruh ka scheme kaba la bha kyrpang na ka bynta ki khynnah kiba wan na ka longïing longsem BPL families. Ka mut ki dei longïing longsem kiba duna ha ïoh dukor. Mynno la sdang ïa ka? La sdang pyndonkam ïa ka scheme DDUGKY hapoh India ha ka 25 tarik September 2014. Ha ka sngi ba la rakhe ïa ka jingdap 98 snem jong u Pandit Deen Dayal Upadhyaya. Hapoh Meghalaya, ka state jong ngi pat ki la pyntreikam naduh u 2017, ba la shimti ïa kane ka scheme da ka department sorkar, Government Meghalaya, ka dei ka State Institute of Rural Development. Ryngkat bad ka jingsnoh kti lang, ka jingïateh soskular bad ki jong ka sorkar bad kita kiba ki ong ki PIA, ki Project Implementation Agency. Ki PIA ki dei kita ki jaka training kiba ai training ïa ki khynnah. Kaei ka jingthmu jong ka DDUGKY? Ka jingthmu jong ka jingpyndonkam ïa kane ka scheme ka long, ha kane ka jylla jong ngi ka long ban pyntbit ïa ki khynnah kynthei bad shynrang kiba wan na ki longïing longsem kiba duna ïa ka ïoh ka kot. Ïa kaba ka rta jong ki ym duna ïa ka 18 snem shane. Kumno phi lah ban pynrung register ïa lade ha kane ka scheme? Lada donkam ki khynnah, lada ki kwah ban leit training, ki donkam ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Ym lah ban ong ma tang ba kwah leit training, ym shu leit training kumto. Hynrei donkam ban pynshisha ïa ki khynnah ka Block Mawsynram jong ngi, kiba dei na Lawbah, na Thylla, na Tyngeh, na Mawkatsain, na Pongkong, na Mawhiang, na Wiloi, na Mawsynram Dawngleng, na Pomblang, ki don shisha da ki kot ki sla. Mynta ki khynnah kiba dei na Block Mawsynram, lada ki dei na poh Nongtrai, kim lah ban wan submit da ki kot jong, da ka kot jong ki kaba dei na poh Kyndeng Sohsaw. Haba ki dei na Nongtrai, kin hap pynbiang ïa ki kot jong ki, pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong jong ka shnong Nongtrai. Ki kot ki sla kiba donkam, ki dei ba nyngkong ka dei ka job card. La treikam 15 sngi shane, job card, ka BPL card, lane ka SST card. Ka ST certificate, ka EPIC, Aadhaar, kot rangbah shnong, ka residential certificate, bad ki ong ka dang jingpule, bad ki passport size. Naduh ba sdang ïa ka DDUGKY ki la bun jaka training, kiba ki ong PIA. Te ki PIA ki la bun, kiba la kut, ki don kiba nang don. Te mynta kiba nang sah haduh mynta, ki don sa kine san tylli. Kawei ka dei ka Wazir Advisor, kaba don hapoh Guwahati. Kane ka dei ka training kaba ai ïa ki khynnah kynthei, tang ïa ki kynthei, ka shim ïa ka kyrdan pule ka dei class 5 shaneng. Te ka dei ka jaka training ruh kaba ai training ïa ki khynnah kynthei ban suh jaiñ. Bun ki ong mo, bun ki ong ki khynnah ba lada ngin suh jaiñ kumno. Hynrei khlem da pyrshang ym nang. Ym don kano kano ka kam ruh khlem da pyrshang ym nang. Ban suh jaiñ ne, ban shna kali ne, ban leh kano kano ka kam ruh phin hap ban pyrshang. Te kaba ar ka dei SRK People Consultant Private Limited. Kane ki shim ïa ki khynnah shynrang kiba la pass, 12 pass, ka por training kaba ki ïoh ka dei 4 bnai. Kane ka dei ka jaka training kaba kin sa plie shen biang. Ki la plie mynshuwa, tangba long kin sa plie biang. Te kaba lai ka dei ka V-Mart. V-Mart ka dei ka jaka training kaba don hapoh Nongmynsong, marshiliang ka Nongmynsong bad ka Umpling. Ka dei na bynta ki khynnah kynthei ba la pass ka matric. Ka mut 10 pass, ka por training jong ki ka dei 3 bnai. Te ka dei tang ai training ïa kine ki retail sales associate. Ki ban trei ha ki jaka ki, ka nuksa ka long kum hapoh Vishal. Hapoh Vishal, bun ki khynnah ki ong ba ngi sngewhat ban leit ïa kata ka training. Hynrei ynda hadien pat da ki la leit, ynda ki la ïoh kam, ki sngewthuh ka jingkordor ka jingleit training jong ka skim DDU-GKY. Kaba saw ka dei ka Doctor Amrit Lal, kane ka ai ki training GDA ïa ki kynthei matric pass 5 bnai. Kane ruh ki sa plie shen. Kaba san ka dei Singkoming, kane ka jaka training ka dei hapoh, ki dang shu rah mynta shapoh Tura, mynshuwa ka don hapoh Guwahati. Kine ki pan ïa ki kynthei kiba pass class 5, ka dei ka kam training suh jaiñ, ka por ka trei ka dei, ka training ïa ki ka dei 4 bnai. Kine ki dei ki dur kiba pynshisha ba ngi leit. Ngi sdang shuwa da ka awareness program bad ki shnong. Kane ka dei ha Mawkyrsan bad kato ka dei hapoh Mawkaphan. Hadien ba ki khynnah ki la dep wan register, ki wan register shuwa hapoh block. Namar kane ka scheme jong ngi ka ïaid lyngba jong ka office jong Block Development Officer. Te hadien ba la dep register, ym ong ba ki khynnah ki lah ban shu leit training noh. Hadien ba la dep register, kan don ka counseling. Ngin counseling ïa ki khynnah lem bad ki kmie ki kpa. Hadien ba la dep counseling ïa ki kmie ki kpa, mynta ka donkam sa ka rai. Mynshuwa ki rai tang ki khynnah. Hynrei mynta la dei ka jingïarai lang bad ki kmie ki kpa. Namar kaba kongsan ka long ka rai kmie kpa ka dei ba kin sign ha kata ka form kaba dei ka parent consent form. Lada ki kmie ki kpa kim sign mynta, ka mut kam don kata ka jingmynjur ba kin phah ki khun ban leit training. Kine ki khynnah ki dei ki don ha jaka training. Te ki dang ha computer practical, to ki shong class. Te shong dur. Kine ki dei lai tylli ki building. Ki dei ki nuksa lai tylli ki building mo, ki jaka training. Kane ki dei ka jaka training kaba don jong ka wazir, kane ki hikai suh jaiñ te. Kine ki dei ki practical room jong ki khynnah. Ki co-curricular activities. Kane ka dei ha ka por ba ka dei ka sngi kaba dei World AIDS Day. Ïa ki khynnah ki pynlong active ha ka World AIDS Day bad ka World Environment Day. Kaba kongsan tam jaka training ka dei kane na baroh. CCTV. Namar ki khynnah lada ki la leit training, kim ïoh ban ïaid ha ka mon la ïoh. Donkam da ka CCTV. Shuwa ba kin mih ruh na ka jaka training don da ki warden. Kin hap ïoh jingpeit. Namar ym lah ban mih ban leit shane shatai katkum ka jingsngew ki khynnah. Namar ba ki khynnah ki leit training, haba ki leit training ka mut ki dei ban concentrate ïa ka training. Te ka CCTV camera pat ka dei ban pyni ïa ki khynnah. Hato ki shong class ki khynnah ne em. Ïa ka CCTV camera ki buh tang ha kamra bam bad ki buh tang ha ka kamra ba shong class. Kine ki dei ki IEC material ba ngi pyndonkam. Uto jingthaw ha shu ki sien, nangta kane ka leaflet, bara pli, mynne nga ïoh ai ki tang kulok ma. Iti di jingai barit. Te mynta ngin poi sha ka part jong ki khynnah kiba la dep ïa training bad kiba dang trei mynta shabar. Une u khynnah u dei na poh Mawmasan, u dei u khynnah u la trei ha kane ka, u leit training jong ka Santhigiri Panchakarma. Mynta u don hapoh Andhra Pradesh. Mynta ka jingsiew jong u, jong u ka la 16,000 shaneng. Namar ka sorkar kane ka buh ïa ka tulop ba ki khynnah ki dei ban ïoh ym duna ïa ka 6,000 tyngka shi bnai. Te ki khynnah Mawsynram jong ngi ki long kiba don bok. Namar kat kiba leit trei ki ïoh beit kata ka salary kaba long 10,000 above. Une u khynnah u dang trei haduh mynta. La dang 3 snem ka. Ine i khynnah i dei ba la trei la 5 snem. I dei khynnah na Mawhiang, i dei i Shelimon Kharsyntiew. I trei, i leit training ïa ka pharmacy assistant. Mynta i dei tang ma i, i khynnah kynthei na Block Mawsynram kiba don ha ka hospital kaba bha duh ha India bad kaba rem duh, ka dei ka hospital Apollo. I la trei mynta la 5 snem. Te kaba 15 mynta ka long hadien ka, kane ruh ka dei jong DD ruh, ka Unnati project. Ka dei ka project jong DD ruh hi. Te ka Unnati, ngin batai ïa phi kaei ka Unnati. Ka Unnati ka dei ka project ka lad jingïarap ïa ki khynnah kiba 12 snem shaneng. Te kiei ha ki khynnah kiba lah ban leit ïa kane ka Unnati ki dei ki khynnah kiba, ki kmie ki kpa kiba ka job card kaba la dep treikam naduh 2018 haduh 2022 ka dei ban dei 100 sngi. Tang kiba la dep ïa ka 100 sngi. Bad ruh ki khynnah kiba leit training kin hap ban pyndep ïa ka training 75%. Ym ong ba ki khynnah kiba la dep ïa kata ka training kin ïoh ïa kata kaba long kumta stipend. Hynrei kin hap ban pyndep ïa ka 75%. Khublei shibun. Ki dang don kiba ngan pyni ïa phi mo. Kane ka dei ka kum ka dak ka jingpynshisha ïa phi mo. Ba ki khynnah ki leit trei, ki leit training, ki leit trei mo. Kumno ki don ha kata training, bad ynda la trei ruh ki don ka jingkylla. Wat ha por ba ki wan shuti ruh tang don ha block ki dang wan ïakynduh. Te katno ka long ka jingkylla bad katno ka long ka jingkmen mo, khamtam ïa ki kmie ki kpa bad ïa ki khynnah kiba wan na ka longïing longsem kaba duna ka ïoh ka kot. Phi, ka khubor kaba bha ka long ba ki khynnah ym tang ba ki leit ïa ka training tang ban ïoh ïa ka kam. Hynrei ka don ruh haba ki leit ïa kata ka training, ka don ruh kata ba ki hikai kum ki training shna kali, training surjan, kim hikai thik tang ïa ka training. Hynrei besides ka training, ki hikai ki khynnah kumno ban pyndonkam ïa ka computer, kumno ban kren English, kumno ban kren Hindi, bad ka main point kaba kongsan tam ka long ki hikai hapoh jaka training ka dei kata ka dei ka soft skills. Kaba ha ka soft skills ki khynnah ki ïoh jingmyntoi baroh ki niam. Namar ba ha ka soft skills ki khynnah la hikai ïa ki kumno ba kin nang ban kren ïa ki briew, kumno ka rukom ïa, ka rukom ïeng, ka rukom im jong ki kumno. Namar lada ki trei hapoh hospital, ki trei ha shopping mall, ki trei hangno hangno ruh, ha ka jaka trei, lada kiba trei kim nang ban kren ïa ki customer, ka mut kam don ka jingmyntoi. Ka long ka jingduhnong. Lada dei ka showroom ba dei bike, ba dei kali, lada dei ka hospital, lada dei kino kino ki jaka, ba dei jingdei, te ka mut ka long jingduhnong. Te ngi i ka jingkylla ïa ki khynnah. La don kumba ha Mawsynram la kumba 30 tylli ki shnong ki khynnah ki la leit training. Kiba la leit trei kito, kiba dang trei kito, kiba la wan phai kito, kiba dang shu leit kito. Te katno kane ka scheme jong ngi, ki khynnah ki long kiba don bok. Kawei ka dei ba ki dei ban long dedicate na ka liang jong ki, ba kin kut jingmut beit. Ym ong ba mynta ka training ka dei 4 bnai, nga leit ka training. Hynrei ynda la leit ka training, shuwa ba kin leit ruh, ki dei ban long skhem jingmut. Namar ki jingeh ki don, kumba ki ong khynnah mynta, ki jingeh ki don. Hynrei ki sngewthuh ka nuksa ban kiew ïa u loom Everest kam dei kaba suk ban shu mar shu hiar ha madan shu kiew noh la poi. Hynrei hap da shim por. Katba ki dang don ha jaka training, ïakynduh bad ki khynnah na kiwei kiwei ki block. Te ki ïoh jingmyntoi na ka jaka training ruh ki ïoh jingmyntoi. Te kawei ruh ka pynlong ïa ki ba kin long san long rangbah, kin long kita ki responsible person. Khamtam ha ïing ha sem. Lada ki dei ki khun nyngkong ne, ki khun ba ar ne, ki khun ba lai ne, ki khun khatduh ne, katno ki khynnah ki long ba don bok. Te ha kane ka por na ka liang jong nga kum u block coordinator, nga buh ka jingkyrpad sha phi, ki khynnah samla, ki riew rangbah, ba phin pyntip lang ba ha ka block jong ngi ka don kum kane ka scheme. Mynta ka don 5 snem. Te ngi kwah na ka liang jong nga kum block coordinator ruh, ngi rung man ki shnong, ngi pynlong beit ïa ki awareness program. Hynrei ha ki shnong baroh 150 tylli ki shnong, te donkam hi ki paidbah mo. Da kaba burom ïa i Bah Monday, iba dei rangbah shnong jong ka Dewsong, iba ïakynduh bad ngi man ka por. Te mo Bah Monday, ngi ïakren beit kata. Kaei kaba ngi ïakren ka dei beit shaphang ka kam ka scheme. Namar balei ngi kwah ïa ki khynnah ba kin leit training. Ki don ki khynnah kiba leit ïa kane training, kumba ong ba ki pass class 8 shaneng. Hynrei kam da dei tang ïa kita ki class 8 shaneng, mainly ka dei ki drop out candidate. Bad ki don kiba la pass MA, kiba pass BCom, BSc, BA. Te kum ka pyrthei mynta ka lad ka ban wad kam wad jam sorkar, ka sorkar kam lah shuh, namar bun ba lah nang lah stad. Te ki khynnah samla ki donkam ban shim ïa kane ka lad ka buh siat. Lada ki leit ïa kane training ka long ka jingmyntoi ïa ki khynnah. Ym tang ïa ki shimet, hynrei whole family. Ka mut baroh shi ïing. Te peit kum kitu mynta, iti Shelimot la 5 snem i don. Te mynta ki nang continue beit ban trei. Namar ki sngewthuh ki khynnah, ynda la don ka kam, ka jingim ka pher. Ynda la ïoh ka jingsiew, ha ïing la ïoh ban ïarap. Te phi sngewthuh ïa kata. Te ki paidbah phi sngewthuh ïa shai. Ïa shai. Phi sngewthuh ki batai kumno. Phi shai ïa, ngi la pyni da ka video mo. Hynrei ban shu kren tu pat, ban shu kren te shu kren shu mo. Shu kren te batai kumta kumta kumta, hynrei da phi la i da ka khmat ka jong. Te ka dei ka dak ka jingshisha. Te na ka liang jong nga ngam don ei shuh, tang ïa kane ka mynsiem, khublei shibun.